Kani ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule phiri merin gunti walang ki mat ki bokong san jaga khubor mta ka step na cooperation sendur la ban pen pau shi ka perthai ya ka jingklan ju ka India ban pen biang jingeda ya ka ri de ki tiar thma ba pen mi hari lejong long menteri ka tanat ya dari Rajnath Singh pen kre ke India ban pen long ya ka jinglom khana samari da ka la digital hakasin ka baningkong e Leji kindu kinangalam jong ka Meghalaya Tripura bat Sikkim ya ki dekhot jong ka Finance Commission ka bakhan riu ban pensgau ki jingan kam hala ki jong ki jilla ki khubor ki babnya Menteri Katanat ya dari Rajnath Singh lo ong ba la pen pau ya ka jingklan jok India ha ka ba pendiang jingeda ya ka riling ba ka operation sendur ba ketika kam klanang penklan shu ka jingdawati repom na kiri ba pher ka perthai Rajnath Singh ong ba hapo ka jingilam jang Narendra Modi ko menteri rang badu ke India kelala ban shani a ki tiar thma ba pen mi hari lejong kani ka jingna jo ke India man snai la ki jong ki tiar ya pom kala pen kala long ya ka India ban lat na ka jing tiar thma na shabari ulapan iru ba ha kini ki por ki bamenta ka jing ki tiar ya khon thma kala nang kiyo ha ka perthai ba ka India ru kala kadat shakalinti ke bathamai Rajnath Singh le thu ba ka tanat ya dari ka bat ya ka jingmang tingka ka hedu ha kari bat dangshen ka sarkar ka lapani ya ka RDI scheme ka shilak klur tingka ban penklan ya ki jingdan kam ha ka tanat ya dari Ke India ka la khre ban penlong ya ka jinglom khana samari da ka la digital ha ka sin ka baningkong e house nem R1000 ar punyo da ka ba penmi ya ka web portal ka ba la ban penrong kerteng hi daladi Ketkum ka jingi tho jong Registrar General but Census Commissioner la ang bo answer lumjim tip da ka ba pendan kam ya ki mobile app ha ka ten English khasi bara ki ten shnong jong ki than ki ba pher Ya ka jing na tho kana samari R1000 ar punyo la dab ai ne u benai bala batharu ya ki jilla ba Union Territory ban ai ka jing tip pat ba thuru ya ki nodal officer Haka benta ka baningkong an kan thop ya ka jing nyau ya ki yeng ki ba sedang ki ban sedang ndu ya yong R1000 ar pusan bat hadin kata an sapan bo da ka jing dom jing khen ya ki nong snong ha ka benta ka ba ar Menteri Katanat Tourism ba Paul Lingdo ulapan bena ba an sa penken riak jaka ya baro ki nong di madan haswa ka arpo artarik unaitung hadin melayo ka jing betha na ka yeng bisar ya ki por di jing di jongki Kani ka hukum jong ka yeng bishar kala nang penklan shu ka sarkar bat pliru ka lat kelinti banyo pengela ya ka surok kendai lat jail road umsa asun sha kelinti ya ka jan Kani ka jing persang ka long man kam penduna ka jing kam nya bat ban pen bahaya ka dur ka dar hasor Kinong song ki bahap apo ka ka jeli kin sa yo da ki pas ki bakarpang banyo pedan kam ya ka surok ya kali tang ha ka por kat kum ba la ai ki Kalami ka jing kena persya ki pulit hasora ba ki lele to met hadien ba wei usam la ubana mau kis iem ulakam ba ula sya bom kuput ha ki pulit ha ka laiterik unaitung tang knyat por hadien ba ka kemi jung u ka kong Mildred Jerwa kala le IT la ujong khon ha ki pulit ka kemi kal ong ba ki pulit kila bom na tet u khon jangka halor ka kambe an ka ba ula le ha ka aru praterik ujeliu Utay usamla ula kam ba ula mensaujur na ka jing sya bom La airu e ka jing ujor sya ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC bat sya SP ka East Khasi Hills Ka Neutrap National Youth Front HNYF kala dawa bari ban shimkhya ya kani ka jing sya sho ha ki pulit bat kala dawa ban penlong da ka jing tokit ka balat duit ka ba amdan ka jing ya sya shiliang Ka Green Tech Foundation Ribhoy Division kala penlong ya ka jing pen khoj men ka sngi ya ka jaka bala shubu ya ki kali basniu na ka accident ka badan hajan ka nongpo police station ka bala kala long pen man ka jaka bread ya ki kali bala jot bat ki jabo President jaka foundation ba ban pentingan masli ula ong ba kani ka jingle ka long ban pen khoj ya ki jaklia ba kiling khot lingkai ki badan hasaudong ki kali bala shui hangtu ya ka bala kenno bala bu ha ka te ka jaka da ki pulen ula banjur ya ka jinun kam ban pen kenria no ki kali bala jot na ka te ka jaka banyo ya lat lut bat na ka benta ka jing singan ya kalanti bala bu khnang man singan ka lek ka wan mental
labu jingma penban namar balakhang nanti daga jingbo ikikali jot khamtam ha kaporan mit ka foundation kala rai ban yai biteng yai ki jing persyang jongka tat hadu bagi bor ki badi khmi kinle ya ka benta ka badan kam kani ka khubor ka wanshpi na ka Akashvani Shillong. Kani ka Akashvani Shillong ka bawan lam shapi ya ka khubor kinungilam na Meghalaya, Mizoram, Tripura, Sikkim kila letsha ka Finance Commission ka bakhan rio ba kila ai ka dorkhas balai soilang ha ka bala penpau ya ki jing ba jing songkhya ki ba kiamat hala ka jong ka jela ketika kenhuan balai lam khmat da menteri rong ba ka Meghalaya konat ki sangma kal kerpar men ki arpusa na ka spa ha ka jingnom khajana ka bandet ya ka sarkar prengsha ka sarkar jela bat ka song pisa ka bakerpang bat kersha ni ki jingdawa ha ki kampun roi ba pher ha ki jela red ki badan ka than chate lam mingi ka Finance Commission po ka jinglam jong Dr. Arvind Panagaria kala kubur ya ka jingki saprang jong ka ni ka than bad ki jingnan kam ki bakar pang jong ka borok ki ngelam ki don ka jingkermen ban yo ya ka kubur ka ba khnang man kan tiu ya ka tanat jong ka koi ka khya ka jong ka perthei bad ki we ki jingte bad ki jingpin biang ki badan kam Menteri kata tourism ba polling do ulai thu ba unong kmi perman bakerpang jong National Human Rights Commission NHRC ula ai ka jingro ki jing persyang jong ka sarkar khamtam ka project trekam dream uba polling do ula batai ba ka project dream ka dei ka balapan kenthop ya ka jing trelang hapreng ki jak ka ai jing kai ki kinhon nongelam nyam mat ki we ki shakri ha ka imlang salang ula bandap susu da ka boong ba ka jela Meghalaya kala pau bha na ka banta ka ni ka rukom penwandur ya ka jingbha da ka ba penyasno ya ki ken hun trekam ki ba pher utayu ofisa rangba jok NHRC ula ai ka jingro da ka boong ba ka project ka long ka ba la permit da ka jingyu I jingai ka ba penpau ya ka jing IT lo jong ka sarkar na ka banta ka roi ka par lingba ka jingi shimtalang jong ka emlang salang ka tura kala kenjo sasha uway maumer ha ka jingken tiwi ka roi ka par da ka jingbo yung maunong rim manchna ya ka jaka thang met yap da ka boarding electric bala tip kum ka electric hybrid crematorium ha tura Hindu Samshan Bhumi hapo ka jinglam jong Pravin Panthi ubari president jong ka Samshan Bhumi committee ladan langru ki dekhot jong ka executive committee ba ki nongilam snong ha ka te ka jingbo maunong rim ya ka kam an sakhmi da ka tanat penroi ha ka jinglot jingsep ba la ken antar kum ba arpusan klurting ka bat an sapanan kam da ka leer LPG bar ka boarding electric ban pen khuwa ji ki mediam kani kan serap penduna ya ka jing penan kam ding ban thang mediam bat kham tam ban pelat na ka jingmi tedem ka Samshan committee ka penpau ka jing sungo ka tanat penroi sor ba dia baro ki balai don benta ban kershan ya ka te ka project kala long ka klemat jing sngo sarong ka bakrau ya ka South West Garo Hills ha ka ba la yo ban pin ko buram ya chusrang CH marang ha beta sing na mar ka jing wan baningkong na Meghalaya ban pendep ya ka Zuko Valley Trek lani ka jing linti jong u Hanagaland da ka bicycle ya ka jing pin ko buram la penlong da ka NPYF 11 Baldamgre MDC constituency ha ka tega program kala dan ro ka jing sami ki tiar badan kam ha ka sports da ka jing thu man yo kan tiu ya ka kilan met ka ba ki samla ki don kam khna man pun khlan ya ka met ka phat ba ka jing ko jing kha jungki ki aru ki MDC ki belong u Stevie M Marak bat u Sanjay coach ki la ai ka jing ro ya ka jing job jong chusrang bar ki la penchlo ki be ki samla ban persyang ya ki ba kum ki ne ki adventure sport kapto kani ka khubor kala kot bakala wanshpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta khubor phrabaji ninya so baka Delhi station na ka da ka khubor ha ka tin Hindi ban punbo da ka khubor phreng khubor phra khatsan minute bara ka por prashting ninya phai byang sha kani ka station ka ba pinya so ki khubor na ka than chate lam mingi kani ka Akashvani Shillong skong bhavan amanta ye ki khubor na Delhi नमस्कार आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात।